bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Cynthia Mary Baron Keksam, na ka bynta Barisuk Shabong, na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi, na ka bynta ka Marcellus, na ka bynta ka jingkyrkhu. Duwai na ka bynta Wilson Kharmujai bad Nerilla Wankhar bad khyndai ngut ki khun. Duwai na ka bynta Ronnie First Kharmaw ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Donbor Kharbani, na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Duwai na ka bynta Willis Tyson Ïapynïaw ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 1. Ka pyrthei baroh bad ki lynti kiba hok ha snem ki la palat snem. Ba kan duh ka miet, ba kan mih ka sngi, U Jisu un wan, ngin dup ïa u sian. Katba nang jan bad ka sngi Christmas, ngin nang buh ïa ka jingthmu jong ngi da kaba buh noh baroh ka jingangnud jong ngi ha khmat Jisu. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Don bun kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ICU. Don bun ki ïing ka seng ki khuslai. Ngin nang aiti ïa baroh kita ki jingkhuslai jong ki ha kane ka Mass Bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha ki ïing ka sem, ba kin kylla kaba mut, ba kin tur sha ka synduk phla pop ban pynbeit ïa ka jingim la jong. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka jingpule mynta ka sngi ka pynsawa ha ngi sa shisien shaphang u Nongpynim, u Messiah, u Immanuel. To ngin nang thrang ïa U Jisu ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. To ngin thrang ïa ka bor jong u, ka jingaiei jong u halor jong ngi. Katba nang dap ïa ka bor jong U Jisu, ka jingdon jong U Jisu, ka jingtyngit na ka jingim jong ngi kin phet jngai. Ba ka bor jong ka jingkhuid, bor jong ka jingïeit, bor jong ka jingisynei, bor jong ka jingmap kan sdang ban synshar ïa ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ha U Jisu ïa baroh jait ki jingtlot kaba khang ïa u Immanuel ban synshar ïa ngi. Lada don ka jingtlot ha ka jingngeit jong ngi, ngin nang aiti ïa kata ka jingtlot jong ngi. Lada ngi don kino kino ki jingmlien basniew kaba ngi sngewthuh ba long ka jingkhanglad ïa ngi ban jan bad Jisu, ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban rat dyngkhong na ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup long ki khun kiba laitluid. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingtlot, ngi sngewthuh ïa ka jingduna. Ïarap ïa ngi ban long kiba khuid, ba pynkhreh na ka bynta ka jingïeit jong me sa shisien. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa la ki jong ki jingthmu bad ngi kyrpad da ka jingngeit ba ïa kaba ngi buh kan sa ïoh, kan urlong shisha ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki kam ki jam jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Madanrting Parish, katba pynlong ïa ka Bible Convention shi sngi lashai ka sngi, ba ka bor Jisu kan synshar halor jong ki baroh kiba shim bynta, ryngkat bad ki father, bad ki sister, bad baroh ki pharingeit. Ko Blei ko Syiem bymjukut, me uba ïa ka ktien ba ym la shem bang jong me, ka theisotti ba tlem ka la pdiang lyngba ka khubor jong u angel, bad haba ka la kylla long ka jaka shong Blei, la pyndap ïa ka da ka jingshai jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi kyrpad ba ma ngi, da kaba bud ïa ka nuksa jong ka, ngin bat skhem da ka jingsngewrit ïa ka mon jong me, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ha kito ki sngi, U Trai u la kren ha u Ahaz, to pan ka dak na U Trai U Blei jong phi. Ai kata kan jylliew kat ka niamra, ne kan kynjang kat ka bneng. Hynrei u Ahaz u la phai ktien, ngan ym pan, bad ngan ym tynjuh ïa U Trai. Hangta u la ong, to shahshkor mynta ko ïing u Dabid. Phim pat ngiah ban pynsalia ïa ki briew, ba phin pynsalia sa ïa U Blei jong nga ruh. Te U Trai hi un sa ai ka dak ïa phi. Ha khmih, ka theisotti kan sa pun, bad kan sa kha ïa u khun, bad kan sa khot kyrteng ïa u Immanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Ka ktien jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Salm 24, nombar 700. 700. Balei ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei? Ka jong U Trai long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ka jong U Trai long ka uba plie ïa ki khyrdop jong ka hima bymjukut, U Blei. Ale wan pyllait lut ïa ki koidi kiba don ha ka jingdum. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me, ko Trai. Ha u bnai ba hynriew la phah ïa u angel Gabriel na U Blei sha ka shnong ha Galilea kaba kyrteng Nasareth, sha kawei ka tisudi ba la ïatei ktien bad uwei u briew uba kyrteng u Joseph, na ka jait u Dabid, bad ka kyrteng kata ka tisudi ka la long ka Maria. U la wan sha ka bad u la ong, Khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi. Hynrei ka la khuslai jingmut ïa kata ka jingong, bad ka la pyrkhat ka mut aïu kata ka jingkhublei. Te u angel u la ong ha ka, Wat sheptieng ko Maria, naba phi la shem jingaiei bad U Blei. Bad ha khmih, phin sa phone ha ka poh jong phi, bad phin sa kha u khun, bad phin sa ai kyrteng ïa u U Jisu. Un sa long uba khraw, bad yn khot ïa u U Khun jong u Bahkhlieh Tam. Bad U Trai U Blei un ai ha u ïa ka khet syiem u Dabid u pa jong u, bad un sa synshar halor ka ïing u Jakob shi junom, bad ka hima jong u kan ym kut shuh. Ka Maria ka la ong ha u angel, Kumno kein kane ka lah ban long naba ngam don u tnga? Uta u angel u la ong ha ka, U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong u Bahkhlieh Tam kan sa kha syrngiew ïa phi. Namar kata, ïa u khun uba yn kha yn sa khot u bakhuid, u Khun jong U Blei. Ha khmih, ka kur jong phi, ka Elisabeth, ma ka ruh, ha la ka jinglong tymmen, ka la pun ïa u khun shynrang. Bad une u long u bnai ba hynriew, bad kata ïa kaba la ñiew kaba lyngkhi. Naba ha U Blei ym don ei ei kaba ym lah ban long. Bad ka Maria ka la ong ha khmih, Nga long ka shakri jong U Trai. Ai kan long ha nga katkum ka ktien jong phi. Mar kumta u angel u la leit noh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba nang jan ïa ka sngi kha jong U Jisu Khrist, ngi dang puson halor ka Fiat jong ka Maria Theisotti. Ka Fiat, ka jingkohnguh, ka jingïeit jong ka Maria Theisotti ban long shakri jong U Blei. Haba ngi pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, haba ngi phla ïa ka jingngeit jong ngi ban long shakri, shakri ym don kano kano ka jingdawa. Shakri shu kohnguh, shakri shu pdiang, khlem artatien, khlem tieng. Ka shakri barabor ka ap ïa u kynrad, bad u shakri u sngap barabor ïa u kynrad. Lait noh ïa ka jingong jong u kynrad, shakri ym don kawei pat ka lynti. Na kata ka daw haba ka Maria Theisotti ong, nga long ka shakri jong U Trai, ai ba kan long urlong ha nga kumba phi ong. Ka la ong, ngam don kawei pat ka lynti, ngam don kawei pat ka jingpyrkhat, ngam don kawei pat ka jingkwah, lait noh ïa ka jingkwah jong U Blei. Ka jingkwah jong U Blei ka long kumba la ong ïa u angel, ba ym don ei ei bym lah ban long ha khmat U Blei. Na ka bynta U Blei na dong sha dong ka long, u angel u la ong, Bad ka Maria Theisotti ka la sngewthuh mynta, shisien ba ka kylla long ka shakri jong U Blei, ka jingim jong ka kan ïaid beit, namar ym dei shuh ma ka ba im, ym dei shuh ma ka ba synshar, ym dei shuh ma ka ba leh ïa ka kam, hynrei U Blei u leh ïa ka kam. Haba shisien ba ngi kylla long shakri jong U Blei, hangta ym don shuh ban tieng ei ei, namar ngi pyndem ïa lade sha ka bor pynïaid jong U Blei. Haba u angel u la wan kylli, bad u la pynbna ïa ka khubor sha ka Maria Theisotti, ka Maria Theisotti ka la sdang ban kylli, kumno ka lah ban long namar ngam don u tnga. Kane ka ktien kaba ngi ïohsngew na ka khubor, na ka gospel, ka long ka ktien kaba la pynlong ïa bun ki stad Blei jong ka balang ban batai ba kane ka kdew ka Maria Theisotti ka la shim ïa ka jingsmai naduh dang khynnah ban im sotti junom. Wat lada ka la ïatei ktien bad u Joseph, kata ka jingkular bad ka jingsmai jong ka ka long ba ka long sotti junom. Na kata ka daw ka la kylli shisyndon, kumno ka lah ban urlong, namar ngam don u tnga. Hynrei ka la tip hi, ka long ka kynthei, ka long ka theisotti, ka la ïatei ktien, shisien ba ka ïatei ktien bad u tnga u briew, kata ka na ba kan ïoh khun. Hynrei hangne ka jingkylli jong ka ka long, kumno ka lah ban long, namar ngam don tnga. Kata ka mut, haba ki briew ki batai, khamtam ïa u Augustine Bakhuid u ong, kane ka jingong jong ka Maria Theisotti ka pynthikna ba ka la smai naduh ka por ba ka dang khynnah ban im sotti junom. Kaba mut wat haba ka ïatei ktien bad u Joseph, u Joseph ruh u tip ïa kane ka jingsmai jong ka Maria Theisotti ba kan im sotti. Kata ka mut kane ka jingïatei ktien ka long ka jingsumar jong u Joseph ïa ka Maria Theisotti ban pynurlong ïa kane ka jingsmai jong ka ban im sotti junom. Kane ka long ka jingbatai kaba wan na ka stad Blei ba bun kiba batai halor kane ka phang. Bad haba ka Maria Theisotti ka ong ha kane ka dur, ngi don ruh ïa ka jingsakhi, lehse na ka Proto-Evangelium jong u Jakob ka ong shai kdar, haba u Joachim bad Anna ki la rah ïa ka Maria Theisotti sha ka ïing ha ka temple, katba ka dang lap 3 snem ka rta, ka la pynkyntang noh ïa ka jingim jong ka na ka bynta ka jingshakri U Blei. Te kane baroh ka la sdang ban trei ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong ka Maria Theisotti, haba u angel u la wan ban ïeng ha khmat jong ka. Mynta ka la sdang ban kulmar jingmut tang kawei ka phang. Nga la smai ban long ka theisotti, hynrei mynta u angel u ong, hana wan ka khubor na bneng ba phah U Blei ba kan pun khun. Hangne ka la sdang ban kulmar jingmut. Haba ka la smai ban long sotti, kumno ka lah ban long kane? Kumno ka lah ban urlong? Haba ka ma ka pat ka la pynkyntang ïa lade sha kata ka jingsmai ban long sotti. Shisien ba long sotti, kumno lah ban khaw khun? Kane ka long ka jingkulmar kaba Maria Theisotti ka la don. Hynrei haba ka ïohsngew, ym don ei ei bym lah U Blei, ka la sngewthuh, wat ïa ka jingkwah jong ka ban im sotti, ka lah ban urlong, namar U Blei uba la jied ïa ka, U Blei uba la ïeit ïa ka, U Blei uba la ïohi ïa ka, u don ruh ïa ka bor ban pynbiang wat ïa ka jingsmai jong ka. Kane ka long ka jingmut jong ka jingshakri ïa ka Maria Theisotti. Haba ka ong nga long ka shakri, wat haba nga don kane ka jingangnud hapoh jong nga ban im junom ïa ka jinglong sotti. Bad kane ka pynlong ïa ka ban pdiang khlem artatien, khlem tieng, khlem khuslai ïa kane ka jingpynbna jong u angel, namar ka la sngewthuh ym dei tang na u angel, hynrei kane ka jingpynbna ka wan na U Blei. Ha ka jingim jong ngi ruh kum ki Khristan, ngi donkam ban ïoh pdiang ïa kane ka jinglong jong ka Maria Theisotti ha ka jingim jong ngi. Bunsien ngi long kiba khuslai jingmut. Bunsien na ka bynta ki kam barit baria, ka jingjia barit baria, haduh katno ngi pynlut ïa ka por ban khuslai bad ban sngewsih. Bun na pdeng jong ngi ngi ngop ruh ha kata ka jingsngewsih kaba palat liam, bad bun ki briew ngi poi wat ban shim dawai ban pynjem noh ïa kata ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih jong ngi. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki im ha ka depression. Bad haba ki poi sha ka depression, ki sdang ban shim ïa ka anti-depression. Namar balei? Kim lah shuh ban pynkhuid ne pynbeit ïa kata ka jingsngewsih. Ki donkam ïa ka jingkyrshan nabar. Ki donkam ïa ka support system ban laitluid na ki jingsngewsih bad ki sorrow jong ki. Bun ki briew, wat haba ki long kiba riewspah, ki thiah ha ka jingthiah, kim lah ban ïohthiah khlem da die dawai. Namar balei? Ka jingkhuslai kaba palat liam kaba ktah ïa ki, ka pynlong ïa ki ban shaniah ha ki dawai. Hynrei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh shai kdar, lada ngi don ka jingshaniah ha U Blei bad ngi kylla long ki shakri, baroh ki jingkhuslai jong ngi ruh, ki jingpang jong ngi ruh, ki jingtlot jong ngi ruh kan poi sha ka jingpeit jong U Blei. Bun kiba ngeit ha kane ka juk kaba mynta kim nang shuh ban im ha ka jingsuk, wat hadien ba ki ong hana ki long kiba jan bad U Blei. Haba wan ki jingjia barit baria, haduh katno ki briew ki khuslai bad kim ju ïohthiah na ka bynta bun bun sngi. Bad ka jingthiah jong ki kan kylla long ka jingthiah ba don shia sawdong, bad kim ïohthiah shuh. Hynrei ka Maria Theisotti ka hikai ïa ngi, haba wan ki jingeh ha khmat, kaba bunsien ngim sngewthuh bad shempang, ngi don uwei uba don ka bor ban pynbeit ïa kiei kiei baroh da ka jingstad jong ka bneng. Ka jingeh jong ngi ka kynduh ïa ngi ba ngi dei ban long kiba aiti lut pura ïa ka jingim jong ngi khlem artatien, namar uta uba la jied ïa ngi u long uba stad, uta uba la ïohi ïa ngi u long uba shempang, uta uba khot ïa ngi u long uba don ka bor haba ngi sngewtlot ha ka jingim jong ngi. God is the one who associate with our weaknesses. Even when we know we are weak, God is strong. Na kata ka daw ka Maria Theisotti ka la sdang ban sngewthuh ïa kane ka bynta ha kaba ong, nga long ka shakri jong U Blei. Nga lah ban shakri ïa une U Blei. Nga lah ban kohnguh ïa une U Blei namar ngam ju fail. Shisien ba ngi sdang ban kohnguh ïa U Blei, ym don failure shuh ha kita ki jingkohnguh. Wat lada ngi fail ruh, U Blei u nang ban pynbeit ïa kata ka jingfail jong ngi. Namar u la khot ma u nyngkong ïa ngi, u la rai nyngkong halor jong ngi. Shisien U Blei u rai, ngim donkam ban tieng shuh ïa ka failure. Namar ka failure jong ngi ka lah ban kylla long ka failure U Blei lada khlem urlong. Namar U Blei u nang ban pynbeit ïa ka failure jong ngi sha ka jingjop. Na kata ka daw ka Maria Theisotti ka ong, nga long ka shakri jong U Trai. Nga long ka shakri jong U Trai. Ngam don ei ei palat ïa kane ka jingthmu. Ngam don ei ei palat ïa kane ka jingkwah. Nga la im, nga la sdang ïa ka jingim da kaba pynkyntang ïa lade ban shakri ïa U Blei. Mynta ngan ïai bteng ban shakri. Wat haba ha kata ka lynti ïaid jong nga ka wan kum kane ka jingjia, lehse ka long ka jingpynthut katkum ka jingpeit jong nga, hynrei katkum ka jingpeit jong U Blei kane kam dei ka jingthut, hynrei kane ka long ka jingseisoh, kane ka long ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, haba ngi ngeit, wat ki jingjia ba sngewsih kan kylla long ka jingkyrkhu lada ngi ïatreilang bad U Blei, lada ngi ïatreilang bad U Jisu. Bunsien ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingjynjar jong ngi, ïa ka jingpang jong ngi, ïa ka jingshitom jong ngi kan kylla long ka jingthut, ki maw jingthut, ka daw jingsngewsih, namar ngim pat ïatreilang bad U Jisu. Wat hadien ba ngi don ka jingngeit, ngi ong ngan leh kumno pat kane. Te lehse bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi buh shiliang ïa U Blei ha ka bynta ba bun jait jong ka jingim jong ngi, bad ngi buh shiliang ïa U Blei haba wan ka jingeh, bad ngi pyrshang ban leh ma ngi. Hynrei ka Maria Theisotti ka hikai ïa ngi, to long kiba kloi ban kohnguh ïa U Blei bad kylla long shakri. Shakri beit wat ïa ka jingjynjar jong ngi. Shakri beit wat haba ngim sngewthuh bha ïa kaba shakhmat jong ngi. Shakri beit wat haba ngi sngewthuh ïa lade ngim don bor. Ïa kata ka jingtlot, ïa kata ka jingduna, ngi pynlong ka daw jong ka jingshakri ha ka jingim jong ngi. Hangne ryngkat bad Maria Theisotti, ngi ruh ngi donkam ban pynthymmai ka jingim jong ngi, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh lynter. Lehse kum khynnah, kum ki khun samla, kum ki longkmie longkpa, ngi don bun ki daw. Hynrei kylli ïa ka Maria Theisotti, kyrpad ïa ka Maria Theisotti, peit nuksa na ka Maria Theisotti, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba kham seisoh ban ïa kaba mynta. Namar ka fiat jong ka Maria Theisotti ka long ka jingaiti lut pura, khlem ïehnoh ei ei na ka bynta ïa lade. Ai ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi ha kane ka Eucharist bakhuid ban sngewthuh ban shemphang, ban long ki shakri ba janai na ka bynta ka burom jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup don kata ka jingsngewthuh ba pura ha ka jingngeit jong ngi, ban long ki shakri ba janai ha kaban pynurlong ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ïa ka saiñdur ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, khnang ba wat hapdeng ki jingjynjar ki jingtlot jong ngi, ngi long kiba kyrmen tang ha me, namar ha khmat jong me ym don ei ei bym lah ban long. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baïim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. Number 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Wan bad uba leh phyrnai, ba uba jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, da ki kti jong u Lyngdoh. Khlem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. Ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit ko Trai, ngi kyrpad ïa ka jingkñia ba kynsai tam, ba da kaba ïoh bynta ha kane ka jingmaïa, ngin ïoh pdiang ïa ki jingai kiba ngi la ap khmih lynti, bad ïa kaba ngi ngeit ban kyrmen. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ïa uba ki jingkren baroh jong ki nongïathuhlypa ki la ïathuhlypa shaphang jong u, ïa uba ka kmie basudi ka la ap kmie lynti da ka jingïeit ba ym la shemphang, uba ïa ka jingwan jong u Ïoannis Baptis u la rwai bad u la kdew haba u wan, uba la ai lypa ha ngi ban kmen ha ka jingmaïa jong ka jingkah ïa u, khnang ba un shem ïa ngi kiba sharai ha ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki kha syiem bad ki hima, bad baroh ki paid berlin bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha throne. Hosanna ïa U Blei junom. Ngin ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha throne. Hosanna ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyrpang, kaba kyntang tam, kaba khuid tam, ngi ruh ngi thrang naduh ka dohnud ba U Mynsiem Bakhuid un pynkhie im ïa ngi sa shisien, kumba ka Maria Theisotti ka ïohmad ban pynthymmai ïa ka fiat jong ngi, ïa ka jingkohnguh jong ngi, ïa ka jubab jong ngi, ban shakri, ïai shakri ïa U Jisu. Ngi nang kyrpad ba kane ka por kaba kyrpang tam, kaba khuid tam, ba ma ngi baroh ngin kylla long ki khun kiba kynsai jong u, ban shakri hok ïa U Trai. Ym dei shuh kumba ba ngi im mynta, hynrei kham pher shibun ban ïa kaba mynta. Kane ka dei ban long ka jingangnud jong ngi ha kane ka por kaba khuid tam. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u ba ngi die na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Da la duh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ma ngi baroh ngin long ki shakri ba janai, ba ngin ym artatien, ba ngin ym kynran dien, ba ngin ym kyrtiang ding na ka ban bud ïa U Jisu da ka jingïeit kaba shitrhem. Ngin nang aiti baroh ki ïing ki sem jong ngi, kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba la jngai na U Jisu, ba baroh ba kin wan phai, ba kin kylla kaba mut, khamtam eh ha kane ka por jong ka jingpynkhreh, kin long kiba kloi ban tuid sha ki synduk pla pop ban pynbeit ïa ka jingim jong ki, ba kin dup lah ban pynthymmai ïa ka jingim bad U Khrist. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot Ha kmie u khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kin ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. Me pyndap pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam jan shu ne ba jyndieh ïa jingïeit ïa nga me la jan seh. Ïa u ngam. Jisu. Me long U Blei ba im jong ngi, ba wan hapoh ka dohnud ka mynsiem. Lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem, ngi ngeit skhem ha me ko Jisu, ba ngi kwah ban long ki shakri jong me, ha kaba pdiang ïa me hapoh ka dohnud. Pynlong ïa ngi ki shakri kiba jngai kiba khuid, ba ka ktien jong me kan urlong ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh, ba ka saiñdur jong ka bneng kan long shisha ka bor kaba trei hapoh jong ngi. Jisu, ngi aiti ruh ïa ka jingangnud babun jong ngi, ka jingpang ka jingshitom jong ngi, ka jingjynjar jong ngi, ïa ka jingsngewsih jong ngi, ka jingsngewkut lad jong ngi, ïa ka jingïaleh baroh kaba ngi ïaleh man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, ïarap ïa ngi ba ngin dup lah ban ïaleh pyrshah ïa baroh ki kam sniew, ba men long barabor U Blei jong ngi, U Blei uba don ryngkat bad ngi, U Blei uba ïatrei hapoh jong ngi, ba ngin ïaineh ha ka jingkhuid, ka jinglong khuid jong ngi, jinglong sati jong ngi, ka jingkwah jong ngi ban shakri ïa me baroh shi lynter ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ban treikam hapoh ka met ka phad jong ngi. Kham da me ïa kine ki hynmen ki para kiba pang kiba shitom, kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid, kiba thrang shisha ïa me. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ki, kyrkhu ïa ki khun ki kti jong ki, kyrkhu ïa ki baït batoiñ jong ki, kyrkhu ïa ki kam ki jam jong ki, kyrkhu ïa baroh ka jingangnud jong ka lawei jong ki, ba kin long shisha ki khun kiba ïaineh bad me, kiba kyntiew ïa me man ka khyllipmat. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, la, la, la. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynjem pura, na ka jingpynshitom shipor. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaieit jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. Ai ba ka jingaieit jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaieit kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To sumar da ka jingïada Blei, ko Trai, ïa kito kiba me pynthymmai da ka jingai ba kynja bneng. Khnang ba ïa kito kiba sngewkmen ha ki jingmaïa jong me, men pynkmen ïa ki da ka jingsuk kaba shisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 7. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.